Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. इतना छोटा कि तुम लोग खाता है? डब्बा है, डब्बा है। हमको बोलता है, ये ओनी यहाँ जमा करके रखेगा, वो लोग फिर हमको थोड़ा देता है। हाँ, दिखाओ। ये देखो। Bakla. Badung dei ne ruh. Badung suda ne. Itu, itu, badung suda. Itu bang ruh. Bad ka thong. Nga la ong. Nga ong ïathuh hong. Ha? Mynta pyllait thik thik. Phi ïa kylla ktien te kynmaw. Ïa phi ruh ngi meh mak. Mynta, mynta. Nang beit khlieh na. Ha? Nang beit khlieh na. Nang beit khlieh mynta ngin pynbeit, mynta. Supply pat nang. Beit khlieh. La bar ji. Ka Dorbar Shnong Nongsohphoh, Upper Mawprem, bad ka Dorbar Shnong Mawbah, ryngkat ka jingïatreilang bad ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Mawprem Circle, lem bad ka Khasi Students Union Mawprem Circle, ki la thaw da ka Joint Action Committee ha ka jingïalang kaba long ha ka 8 tarik u Nailar 2024, ban leit khynra ha man la ki thliew ïing khnang ban lap ïa ki mynder kiba wan sah beaiñ hapoh u pud u sam jong kine ki arli ki dorbar shnong. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor da u Rangbah Shnong ka Nongsohphoh, u Bah Johnny Kharmawlong, bad u Secretary u Bah Hardy Ryntathiang, ryngkat bad ki video ba ki la ring hi, ki la pyntip haba la pyntreikam ïa kane ka rai ha ka 17 tarik u Nailar 2024, kine ki arli ki dorbar shnong ryngkat ka jingsynran lang jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples Mawprem Circle lem bad ka Khasi Students Union Mawprem Circle, ki la pynlong ïa ka jingkhynra naduh ka por 6 baje mynstep, ha kaba la lap ba ki don bun lut ki bar jylla ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang, bad don ruh kiba ïoh ïa ka EPIC da kaba shu ïoh ïa ka no objection certificate na ki self style headman ki bym shym la ïoh jingithuh na ka office jong u Syiem ka Hima Mylliem. Hapdeng ka jingkhynra, ki nongkitkam jong kine ki arli ki dorbar shnong ki la ïoh kem ruh ïa ki nongdie bad ïa ki nongdih drugs. उसका police verification. हाँ? और जब भी भारतीय आता है, क्यों नहीं हम लोग का साथ नहीं मिलाता है? नहीं, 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 नहीं। जब दरबार का आपको मालूम है, अभी से ऐसा चेकिंग करेगा, देखो। सबको लेके आएगा। नहीं, सबको क्या लेके आएगा? जो भी है, आप दो, सबको कागज आप दो। क्यों कागज देगा पहले हम? आपका पास लेके आएगा, आप देख करके दो। नहीं। Uni hangne uni u trai jong kane. Tang ki shong nong shong wai ki nong shong hangne. ये वो लोग इधर पे तो आपको मालूम ही नहीं है। मालूम तो है, लेकिन सब आएगा, कागज आपके पास लेने के लिए आ जाएगा। आप कागज लेते हैं इन लोग से। हाँ? और आज से ये cantonment area, cantonment area हम लोग अलग है बोलेगा कोई नहीं। ये दरबार का है, दरबार का रहेगा। और आज से दरबार देखेगा अभी। कंटेनमेंट एरिया जो बोलेगा, ज्यादा बात करेगा, वो लोग देखेगा। दरबार का जैसा कानून सबको दिखाएगा। हम तो पहले से बोलते हैं कि सब एक साथ में आप मिला करके आप चेक करो। और दरबार shnong खाली अकेला नहीं, KSU भी है, FKJGP है, सब अभी सबको ठीक करेगा। Uni u don kane mila jong pan. Am ye lagi udah. Don. Dinesh, ये सबका अभी चाहिए हम लोग। Ong ai por. STU la bun pat. सबका। Monday, Monday, Monday तो रखिए। Tuesday तक। तो Tuesday तक आप ये सबको, सबका पुलिस वेरिफिकेशन भी चाहिए, सबका कागज पत्र चाहिए। नहीं, ट्यूसडे से क्या करेगा? ट्यूसडे से आपका पास जो भी है ना, हम भेजेगा। क्यों हमारे पास में भेजेगा? लेके आएगा तो किसका? आपको सीधा बात समझ में आ रहा है? हाँ, बोलिए। सबका डॉक्यूमेंट्स, हाँ, इकट्ठा करके सबका लिस्ट, कितना जना है, कितना घर है, पहला खुद भी अपना इंफॉर्मेशन रखो, कितना भारतीय है। देखो, लड़का बच्चा का तो नहीं? सब बच्चा लोग का भी सबका आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, वो बच्चा है वो। अभी नेक्स्ट ना, हाँ, ये लोग हम लोग का FKJGP का है। आगे से और हमेशा ऐसे ही आएगा, समझा कि नहीं? हाँ। तो आप जल्दी जल्दी ठीक करो ये सब काम। बड़ा कान होता नहीं इधर में, अभी कान निकाल देगा। ठीक है। या देखो। अच्छा, ठीक। See, I will do whatever you say. No, you just can contact me on the phone. If you, No, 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 I don't need to contact. No, I'm telling you right now, na. No, no, I will go to the police and bas, if they will ask us now what the verification you want or what do you want, then I will just contact you. Then you can just, we'll just work it. You'll go to police. No, you ask for verification, not this. Yeah, police verification. From the police, not from here. From where do you have? From where do you have? जिस गांव से है ना तुम लोग, अच्छा, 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 अच्छा। I thought that I have to take the verification from here. No, no, no. From where do you have? Okay. अरे, he have come from Assam. Yeah, yeah, yeah. क्या मालूम आप उधर में मर्डर करके आए? Okay, okay, okay. This is the thing. हम लोग को नहीं, हमें मालूम नहीं। अभी से कोई village council, village council नहीं है अभी, हम बोला। गाँवबुढ़ा शिलोंग में, मेघालय में डकार नहीं होता है यार, नॉन ट्राइबल नहीं होता है, ठीक है? तो क्या नाम है उसका? Mynta ki nang na. मत सही से, मत सही। नहीं, पहले दिखाओ वो गाँवबुढ़ा का। ऐसा नहीं होगा, इधर निकलना पड़ेगा। नहीं, नहीं, कहाँ में रहता है? आसाम में है। ओए, और तो यहाँ में कौन कौन नया नया है? सबको बुलाओ। नयाँ जो आएको के? नयाँ जो आएको। ओए। ओए। आप लोग का? हम लोग पुराना है, बाबू दाई। पुराना। कागज, सब कागज है, आज ration card, ID. Hello, hello. आपका उम्र कितना है? आपका उम्र? उम्र, उम्र? हाँ? 13। आपका? 14। 14। ये छोटा, तुम बड़ा? ये 13 साल, तुम 14 साल? क्या, itu 16। ये 16? 13, 13, 13, 13, ना, 12 है। आगे में बोल। और कौन कौन बिक्री करता है? हाँ? हाँ? डायरेक्ट नाम लेना। नाम ले लो। हाँ? क्या है? नाम लेगा? तुम बोल रहे हो, बोलो। जोर से बोलो भाई, तुम बात मत कर, तुम बात मत कर। है ना, मैंने दे बंद। जोर से बात मत करो। हाँ, हाँ, चुप। बोल, बोलो ना। जोर से बोल। जो बेच रहा है। जोर से बोल, आवाज नहीं है। जल्दी जल्दी बोल। राजीव, फिर देख, फिर अभी देख। बोल, जल्दी जल्दी बोल। बोल जल्दी। इतना छोटा कि तुम लोग खाता है? डब्बा है, डब्बा है, हम बोलता है, ये होने कहाँ जमा करके रखेगा, वो लोग फिर हमको थोड़ा देता है। हाँ, दिखाओ। ये देखो। Pakla. जरा दिखा। Oh, wow. Badung dei ne ruh. Badung suda ne. Itu, itu, badung suda. Itu bang ruh. Don. Mynta um lah ban lait ne. Hi. Mynta um beit une ban sah hangne ha shnong. Ngin ïa peit kai mano ba support ïa une pat de. Mano कहाँ से खरीदता? Em lah long palang. Nga shu snap ngam lah. Jai jai. Wan ba kai. Drugs le. ए, तुम लोग को कौन बिक्री? आप ring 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 video नि। Tapa kili kili kili. अहिले फेरि खान्छस्? अहिले धुलाई खाने? अझै खाने? मैला फाल्ने, खालि मैला फाल्ने होइन। सुन्नु दाइ, हामीलाई झुट बोल्दैन, हाम्रो पन्जाबी लाइनको राजुको बिक्री गर्छु। राजुको? अँ, पन्जाबी लाइनको राजुको बिक्री गर्छु। Kine ruh encourage hi baret, suang bundai ra kine, don de ki dei ki group kine ruh. Kine baroh phai lai bret lu. Kine jong him ai ram kin su ai yu bai. Hei, ti dang 23 snem, ti 21. Te sha la ni ïa, ïa ni ki ba dei. Kam ïohi dei ngim shah shuh ban shah shuh. Ni shuh ban shah. Ni ban nang dei ban shah ni ban dei. Em, kali. Ni na ka por. Em, long, long, long. Uba ai lad ïa uto ruh hap peit. Em, mynta ka kynti te. Marwari na Marwari. Kim ju ïakren de, eh? Bad ka thok. Nga la ong. Nga ong ïathuh ong. Ha? Mynta pyllait thik thik. Ïa kylla ktien te kynmaw. Ïa phi ruh ngi meh mak. Mynta, mynta. Nang beit khlieh na. Ha? Nang beit khlieh na. Em beit khlieh mynta ngin pynbeit, mynta. Supply pat nang. Beit khlieh. La bar ji. Ani ka jingkhra bad ka jingsynran ïa ngi kum ki nongïalam ar shnong ne ki dorbar ba ngi khra mynta mynstep. Haba ïadei kine ki longïing kiba ngi la ïoh ïa ki khubor ha kine ki sngi ba ka don ka jingrum bad ka jingmih ïa kine ki briew kiba dorbar. Ïa kaba na ka liang ki ar dorbar ngi don kata ka jingsngewkhia na ka bynta ka imlang ka sahlang. Te ngi hadien ba ngi ïa shong ngi ïa thir ngi ïa tai ngi la shim ïa kine ki rai ba ngin kynrai ïa kine ki longïing. Ym tang ha Mawbah hynrei hapoh Nongsohpoh hapoh Mawprem. Bad kane ngi la leh mynta ka sngi bad ka jingkhra ruh ka long kaba seisoh haba ngi la ïoh ïa ki briew kiba bun kiba shong khlem kot khlem sla. Bad kane ka dei ka khubor ïa kito ki baroh ki trai ïing kiba ai wai ba nangne shakhmat ngi kum ki ar dorbar ngi la shim ïa ka rai ba ngin pyrkhing. Bad kumjuh ruh ïa ki trai ïing ka dei ka khubor kaba bha nangne shakhmat bad ka kum ka jingphah khubor na ka liang ka dorbar. Ba nangne shakhmat ngin ym ïeh ïano ïano kiba shu wan shong khlem kot khlem sla bad ka khubor kaba shai ka long ba ngin beh ïa kine ki briew. Bad ngin ym shah hi ba ngin shong hapoh une u pud u sam ïa kine ki ar dorbar. Kata ka dei ka rai ba ngi la ïa shong ka dei ka dorbar ba la ïa shong kine ki sngi. Te ha kane ka jingkhynra kaba ngi la ïa khynra hadien ka jingkhynra la poi bret sha kawei ka bynta kaba la ïoh ban kem sha kine ki briew kiba phi lah ban sakhi kane ka por. Kiba wanrah ïa kata ka jingsniew ha kane ka imlang sahlang kaba ngi kum ki ar dorbar ngi shem jynjar na ka por sha ka por. Bad ka la dei ka jingeh ba kam dei kaba ngi dang kynduh tang mynta ïa kaba ngi la rah shaduh ki level kiba shajrong ban pynsngew ïa kane ka jingeh kaba ngi don. Ka jingeh kaba ngi shem naduh ki khynnah skul, ki longkmie, ki longkpa, haba ki ïaid ki ïeng kam don shuh kata ka jingshngaiñ ïa kine ki shnong. Namar kine ki dei ki jaka kaba kane ka cantonment hi kaba ka kam ba ka dei jong ka cantonment. Hynrei ka khubor ka leit shapoh nga kwah ban phah khubor ïa u CEO jong ka cantonment ba lada um lah ban pynkhuid ïa kine jaka, lada um lah ban ïoh ïa kine ki briew, ngi na ka liang ka dorbar ryngkat ki seng bhalang kiba don hangne ngin leh la ka jong ka kamram. Nga tharai phi kum ki paidbah kiba shong hangne ngin ïa mih paidbah, lada donkam ban ïa mih paidbah ngin ïa mih paidbah. Ar dorbar ryngkat ki seng bhalang kiba ju synran ïa ngi na ka por sha ka por ngin ïa mih paidbah ban ïaleh ban pynkhuid ïa kine ki jaka hangne. Namar ngim lah ban shu peit lada ka aiñ kam trei kam, ka shnong ka don la ka bynta ba ngin trei ïa kine ka aiñ, ba ngin pyntrei kam na ka aiñ ka shnong. Ka khubor sha ka por ka police department ruh ba ki dei ban leh ïa kine ka kam. Namar ngim lah ban shu peit kumne, haba ngi peit ïa kine ka police station ka don tang hapoh ar kam ne lai kam ne kine ki jaka kiba kine ki briew ki ïadie ki ïathied, kim don kata ka jingtieng. Haba ka police department ka don tang ar kam lai kam na kane ki jaka. Te police department ruh ngi phah khubor shapoh kiba dei ki official jong ka police department ba ki dei ban shim khia ka bynta kaba ki don. Ym dei ban shu ïa kut tang hangne shu ïa shim shu ïa ïoh, ka don kaei kaei kiba ka jingkynthok kaba bun ïa ka police department ïa kaba ngim kwah ba ngin pynpaw. Hynrei na ka liang ki ar dorbar, sa shisien nga ai khublei ïa baroh kiba la ïasynran naduh mynta mynstep kane ka jingkhynra. Bad kum ka khubor na ka liang ki ar dorbar kane ka jingkhynra kan ym dei tang ba ka la kut noh mynta ka sngi, hynrei ka jingkhynra haba dei kam sniew ngin trei lang kumne. Ki don kita ki self style headman bad ki ïa form ïa kane ka hapoh kane ka society ki register ba ki ong ba ki dei ki Lower Paltan Bazar Village Council. Te ngam tip mano ba ithuh ïa kine. Kumba ngi tip ma ngi kane ka Lower Paltan Bazar ka dei mynshuwa ka dei ka hap hapoh ka jingpeit jong ka dorbar shnong jong ngi. Mynshuwa ka dang dei ka Nongsohpoh, ka dang dei ka Nongsohpoh Cantonment Area. Te nga bad une u briew uba kam headman ïa lade bad u secretary Lower Paltan Bazar bad headman Paltan Bazar. Mano ba recognize une? Kumno ki ithuh bad mano ba ithuh ïa kine? Ha? Kumno u Dkhar u leit long rangbah shnong hangne te? Kata ka jingkylli ba nyngkong eh. Bad mano ba recognize ïa kine? Kata ruh hap paw mynta. Bad na ka por sha ka por ngi ïoh ki evidence, ngi ïoh lut, ngi ïoh kem, ngi kem ïa kine ki drug peddler. Ym dei naduh mynta ngi ïa kynran shnong. Ka dei naduh 2015 ngi ïoh kem ïa kane ka Aisha Khatun, kane ka Pahari. Ka case ka dang ïa, ngi na ka por sha ka por ngi poi sha court, kane pat ka dang ïa, ka dang kiew, dang kiew. Ka dang ïa khlaiñ shuh ka i. Mynta sngi ka dei ka motive ba ngi ïa, kum ka la phi la ïa sngew ba ngi don Joint Action Committee ba ngi ïa leit kynra ïa kine ki bar jylla. Ki bym don kot sla, ngi ïa don, ngi ïoh ka information. Ngi leit ïa kata, ngi lah manda kine. Bad nga i, bad nga tip pleng pleng ïa kata ruh. Uto ba kem, ba ngi ïoh kem red handed ruh, ba u die ei, u shah kem. Tang ba kaei ba kan sa long, ngim tip. Te kane ka long kaba sngewsih pat mynta, ngi ïoh kem ïa kine ki drug peddler, da u group Sundan. Ngi phone ha thana, nga don da ka recording ruh, nga phone ha Jalupara outpost. Da jan don shi kynta tam, ki don lang kine ki member jong ki seng bhalang, ki don lang ki dorbar shnong, ki don baroh arliang. Ki ïohsngew hi, shi kynta tam, ym don ba don. Bad na ka por sha ka por, ngi la ju leit kyrpad ïa kat ba don ha ki heh pulit. Ba ka Jalupara outpost ki duna force. Pyntip lang. Ym dei tang ma ngi ka shnong. Ka dorbar shnong Mawbah, ka dorbar shnong jong ngi ka Nongsohphoh Upper Mawprem. Na ka por sha ka por ngi pyntip. Tang ba em. Ba phin ïohsngew mynta nga sngewsynei ei man. Ngan ong kumno shuh. Ka rah da ka briew, ka ong hum akela hai. Ka ong ka don marwei ha thana. Kan wan kumno. Pyrkhat. Te da ka long kumta, hei ka don ka, ha? Ka security jong ki paidbah te. Mano ba peit ka law and order. Ha? Te ta ka daw, ngi na ka shnong, kumba la dep ong rangbah shnong da ka Mawbah, ba nangne shakhmat. Ba wat ju mut ba ngin recognize ïa kine ki Lower Paltan Bazar, kine ki self style headman, mano ba dei ban peit ïa kine. Te ko ba kita kine ban ïa. Te khia. Mo, bad nangne shakhmat, kane ka cantonment area, kane ba ki khot ka Lower Paltan Bazar, ngi pynduh pyndam naduh mynta ka sngi, ngim recognize, bad kiba recognize kin pyni ki kot ki sla. Bad ngi ka shnong, kumba ka long mynshuwa, naduh mynshuwa, ba dang long rangbah shnong u Bah Makro, Bah Kwai Bah Blei, la long rangbah shnong kum 50 snem. Kato ka cantonment area ka hap jong ngi, ka dei ne em, nongshong shnong. Te kumno ki ïa form ïa kata ka Lower Paltan Bazar. Da u Dkhar u long rangbah shnong, te u ai kot sla ïa no. U certify ïa no. Hi? Kata ba shu ong bad mano ba recognize. Ki dei ban kit khia, ki concerned authority ki dei ban peit bha ïa kata. Ngi na ka shnong, na ka por sha ka por ngi ka shnong katba ngi lah ngi leh. Bad nangne shakhmat ngin da ïa pyrkhei shuh.